Hallelujah. Tong ni ong da ka bejam ban ya ro yo try da kunta ni sni jong ka jimi pat ni ong lang baro hallelujah da ka bejam. Hallelujah. Ya ro try. Bless you bona. Ya yo bless ha ni ka sni ka balong ka sni ka pang ha ka jim jong ni kong ki banget si sen si snam lajan man ka snam ni rake ni pendon brom ya ka kerteng jong tra Jesu baula job ya ka yap bat ya ka jing tep ka jing job jong Jesu ya ka jing yap bat ya ka jing tep kalong ka jing job namar jong abat jong pi kamong ka jing ruai sispa propo namar jong Jesu yap halor ka jing pna hagas ni Good Friday ni keren ni gajing yap jong Jesu haga ding pna balai tul pala slam degi hajar snam baun semepat hagas ni ke balai lapuli dwai ni ya sam jong debit ke baong on nom yo i ya ka jiyap bat on nom shem ya ka baput haga jiyam jong lapen sisa kita baro badai kata gadau ni don kam ban ai ke jing kemen bat ka jiro yauta bangi bot menta ba ula job ya ka jing yap ka jing tet sham la shem sham la shem ya ka bapot ha ka jingin jong ha ka pertai baro ka wai ke rew krau jong ka pertai ke ba krau kanu ki sham ya ka bapot Henry Jesu sham la shem ya ka bapot heroi try kalong ke pelabat gombau la ya tulpa gombala ya tulpa kiri hundai baro sisa sham la shem ya ka bapot usulat haga dintep usulat tia pekan maun am swabun yap haga dimpna wong ngai ti habe ko pa ya ka mensem jonga ula IT ke mensim hau pa Jesu sham la yap ndrai ni kren ya ke yap jong Jesu ndrai Jesu sham la yap tang he ko por ke basanar pnayu kio i kumbo yap ndrai sham la yap YT ke mensim hau pa bat baro ki baca sanar pna daki ar lai sngi bakin dikut mensim namar ka jingkor dit ke basyirkai ndrai Jesu namar ba sya ya ka jingkor dit la pio i langi snautu kombo dan ka jingkor dit ke bakrau ndrai Jesu haga borblai sia snau ke jimpang tinggal dan kumta ngangange kumta sispa na sispa Jesu yo snau ya ka jimpang yo snau ka jimptiar jong ki prek hakikti ki jarju kapan snia ka ba pen phong hu ka ba pen rong ka kli jong yo snau ya ka jimpang ni ki breu tamat perkat snau sirkai pan rong ya ka pan snia sia hakli rehau Jesu dan ayo yo blay ya kata gaji tulpa yau Jesu bun mi pat agasni palai bat ulam mi pat sisa lapule lay kren ya gaji mi pat jong Jesu lay tu ya ga history kumno la de pipule habaro isau gospel pinchen lay tu kumno Jesu mi pat Matius udan laga jong ka record jong Marcos udan laga jong kendiar ke dong gaji per mereka ju ka tau saju Lukas ru Yohanes ru baro ki tau ya gaju tanggane ga we ka ba ya day ya baro sau ki gospel ulami pat sham la yap sham la don ha jingter bat ka jimi patu kalong ka mapla si kadia kalalong ke ka ba mayan hadu kata man ka snam niyo banya kren ya ka jimi patjong traje sobe hagane ka jannet ngenya beteng ya ka ji kren ya ka jimi patjong Jesu
daga ba pulen daga gospel of Matthias kedong ka ba arpo pra kad khat ka ba khat way hado ka ba khat san ngin ya pulen nigi kendiat legi khat habba kidang ya ledro hakmi kibana kibaap kilawan shashnong bat kile thu hakirang ba lengdo yaki ki baro ki balalom de haba kile ya lum bat ki temen besan bat ki ba layasla kila ais by shibun ya kita ki sipai kida ong to ya thu bagi senran du kilawan tu yo menmit haba ngedang yo tia de lada uleng skor unyos ngau ya kane ngin kroyu bat ngin da ya pi kumta haba kila shim yaus bai kila le kumbalahikai kila shim yaus bai bat kila le kumbalahikai de ya kane ketin lapan menah pedang gijiu hadu mentah mene hadu mentaru kijiu kidanget ba umesaya sawang syaki reu Jesu kala jangge kapor pun wan arsin pat nakini kid khot sau teli ki bengila pule khat wei khat ar kala ka sau khat san teli ki khot ka bengi pule hang nengi yo i ya ki bomnge yau Jesu haden bolam ipat kata kadega kubor hagane ga janmit ki bomnge hadin bau Jesu ulamit pat pensnya lengo sibun banya puson ya kane ka kubor kumno kine ki bomnge keleyo i dalagi kmat keleyo sneu dalaga skor kemnge bau lamit pat kini kisipai ke balong ki nong up jong kani kadum jingtet kem sam langet baulan lipat kalong ka mayan lada pipusan ya kani ong kani kad khot ka bakadway haba kidang ledru hakmi kibaya up kilawan snong bat kile thu hagrang baleng do ya ki balalom ngam tip ki thu kumno kem ye thu bawle me pat kadau kalong kilayap len kini sipai baro ki baap kilayap len kidai kinong pen scam ya ka jingtep kidai kinong up saudong ka jingtep namar bakiong ula dep ye to lepa pun semi pat ha kesni ke balai namar kata to le pen scam ya ka jingtep namar knang bayo ki senram ki wantu yu menmit kata ke jing perkhat jong kini ki bomnget hadu mentaga sngi ngi kmen ya ka jing pat utrai hakim don thli om don kilang kum karuk ke bom dan paru kilang kum kiu bom dan pa kiu kata ketika julong ki bomnget hanging yo i kini ki bomnget kilawan bat kili tu kirang ba alang do tip ki tu kum nom som la bata hang ne ki tu kum nom bakit mu ya keban syukur baki day ki nong syukur baki day ki nong sun baki nong syukur kim ju kam snow bha ban ya tu ya gabade pikren kano ru ya gabade bade gajisha kin nong ya tu ba pikren kumta kin kerwat da kompong ban kata kedai garju ka jinglong karukom kibriu ke bomnget kini kirang ba lengdo kilap mang bagi sipai kinwan hakadi syakit banong nilayap ler habau jumai laki nilayap ler ngimti briusu hakadi syakit ben yatu kumta henry kim yatu kumta
ngam tip ki tu kum nom som le tu eki som le tu ikram ba lang do kum no ki tu ndre ki ong ki le tu ya ki e baro ki balalom te ki le lum yang temen basan bat ki le lang ki le selalang ha kata ka por bat ki ne ki rang ba lang do ki de ki nong sukor ki pa sukor ya ki sipai ki ong to ya tu bagi semran jong u ki lawan tu yu men met kenang bagi breu ki nam pensisa ba oleh mepat bagi breu ki ya tu ba som le mepat kade bagi nang bakade bagi semran ki le tu yu men met kumno ki perkat ki semran ki le tu ki semran jong Jisu ki long kum mangamapi kem don kajing temu ban letu ya kemaru Jisu rai kajing let jong ki men step de ban letu ya kemaru Jisu ki let ban pek kajian em kum bola itu pi ki semran rang ba i kum ba kim lam nyek wandala ya tu kini kentei balawan yo i ya kajing tep ba lalong keliru ki semran Petrus itu ngej wong ngandalek dalade umar rek selum jing tep salap balami kata kata jing long breu ha jing em jong ye gi breu kakam jong gine gi bom ngej kalong kia thau kia sela ka kentin ya sela ka pemut kia lang ban ye perkat ban le komno ya kane kakam barkarai jong ki kalong ai spai ya ki sipai sibun ya kitu kinong ap ki ladap da ke sok men namar ke de ki bala lot spa ni ke bayam ner do ni mentagas ni ni layo spa sibun la si ha ke do por kat ba ki dawa ki layo namar ki ni gram balang do ki septing yo ki pla ke bala jesisa kila ais bai yaki sibon bat kila ong yaki to pan bana batu itu bau Jisu lawan tu yu hagapor manmit hagapor ka bagi dang yo thia kani kalong kajinglong jang kibreu ki bam ngek yo trai Jisu kibreu ki bam ngek yo trai Jisu hado menta man sngi bat manmit ki pelepor kumno ban ya sela ban sukor ban tu kumno ban ya sela ban yo pisa kumno ban ya sela ban yo spa ban yo peu katakan de ka jing ka jinglong jang hibreu ka juk pat ka ya ka bangi don menta yo i hani menta kine ki rang baleng do kila sngo tu ulem skoran dah boleh sngo ya kane ka khobor un sngo pala ula ban keli rai kini kita baleng do bat kini ki rangba lengdo kini ki parsi ki sadufi don ka jinglong basnyo ki ong ya spai wati ngin kro ya lem skor ngin dan ya pi klemar ta ten kene sipai kila belong ning isngu chepting yo leng skor pat bakam halore ki nakli bnia ya kane kumno ki wantu haba piong ki wantu yo menmet kumno ki wantu ki kente ni sendang ne bawantu ki chepting den lase ki ong ye ni rang ba alang do tip onda bangi tu ya kata balawantu yo menmet yo ki kli namar ngede kinong ap ngede ban yo yi yo ki yatu yo ki keli ki sendrang ne kin thai bawan tu mano ba pedelun yo mau bangin kem ya ki kidang perkat yo ki keli leng skor kumta henda ki ne ki rang bal ndok ke lakula ban kro yo leng skor ban bandai ya ki ne ki ban syukur ban kro ya leng skor bandai ya ki nong syukur kata gede gajing long jong ki bomne hado menta kini ki ya ki bagi im menta ka jinglong ki breu ki bam ngek yau blei ba im yau Yesus Kristus balam ipap ka jing im jong ki man gasni tangkum no ban ye selaban le ga no ka bom dei ka de khot ka ba khat sang ka ba sngo sharke ka ba ki la le kum ni kum ta ha ba ki la sim yau spai
Kila le kumbala hikai hang ne kadang ke kubor ke bakrau sikat dia haba kila sim yo spai kila le kumbala hikai kajuk jongi mentang yo pi hang no ru kajuk ya ai kajuk ya sim bisa kajuk ya ai kajuk ya sim spai Plinggane ke kam ke beriru ai spai penbam spai ki he ki han ki basong hagi suki ki bahe ki sim spai na ki breu ki basukor ki bam tip yo nong penim tang ki bam tip yo trai jisu ki ban le kom ta don ki prabengai ki bayatu duai ni ban yo kam namari la dep ban pule ki kerdan ki bahajrong ngasat ong ya ki ngan duai nang da jengpi tanggan mau ya kane what I spy what pen bam pisa la pi pen bam pisa yo kan ai kam pi kalong ka pop ka baserkai kane kalong ka maham ya ni ki para bengai ha kane ki jinsan hang ne ha ka balang thang sneng hang ne si bon ki balanang ki balastar ki bam pat yo kam yo jam Wat tu perkat ruam barkane ka kubor kamlong tayo pi ka kubor ya baro ki masngap na kane ka kor pansawa kino ki samla ki balapat ki kerdan ki bakam hajrong wat bo ka jingmur kan deru ban ya lekam da ka ba ai pisa ya ki officer ki babam tangka ba ki babam pisa habang moong kumta ngam keno handrai ngak thon mar pai ba wong kum ta te bon ki batip ya ga ji sisang kia kren na jong me ka ti na pom me sha tai plat cha tai kita ki nong wan ban kam ki song khmat ka me kene ga me ka badon tang na drong kam ka kum kene ga pulpit ka jing song ga rong na po ya kren na drong na lor ka me kata ga de jing pen ban spai kajok ke bengi em galong ke bacerkai hadok ke balapan telot ya ki samlawat kam wajam kiong ilas ngewila ran ban wat kam wajam nama ki yok ki to ki badang spa ban ai kadlong ke jisa ke bakrau naga dau pio ilen bakari berkajai ben rejungnya kajot kane dei namar ba kadlong kumta selensal barhabanga kren kumta ki officer ki bahok ki bakot ken snau kmen habagios ngau ya kata gakpon henry ki to ki bela sisa namar kalong ka pop ublem se bishar ki hego ngasni kanlong ke jikta ya ka mensim mat ka don uduki ha kasni rake ya ka jinni pagutrai on pendap ya ka ying mane baro citayo ya bam spai ya bam tangka kalong ke pop ke baserkai kumta habagila sim yo spai kela le kumbala hikai kino ai spai ki hikai bakin ai kam kinong ai kam kila le kumbala ai spai ya ai spai ya kau ngui ke bala hikai kano ka kam ka ba ai pisa bom hok kalong ka pop ngan ong bita silang kano ka ba pen bam pisa bom hok kade ka pop ka ba serkai wat ka kam election ka ba ngidon haji gi sni dong mentar ngelios ngeo ya ki media ki ba kren ka por se ka por ya kani ngango yo ble nganda do bangasdang ban yo tabot ha kecim junga si pisaro ngam ju pediang ya ka pisa jongki kandidate jongki nong mek mabe jongi namar ki yo i ya ki long ko kum kata terwar ki not hi ya ki breu ke bab hakim not ban terwar henry ki breu ke baki itu malumala ki terwar bat ki ai kalong kay was no cerkai bat ke bai cerkai kane baro ki bam tip ki bam nget ya ka jimi pat ki bam nget jau jisu balam pat kane kalong ka jing jia ka ba cerkai haduk kata-kata
haba kila sim spai kila le kumbalahi kai ka bomot hang ni kini kinong aspai kila hikai kin banle pengan aya pi kene kepisah to kan mau ho buat glad kajat ben riu dongi ni ju khot ka kajat ben riu tiblei kadayam kumta kadayam kajat ben riu dongi la benanam bakade kajat ben riu tiblei habang tiblei ka pemut ya ke ka bala kular hoot ni le ya kata ni seu thu bakam long ka badai ndai lasin spai hable le kam no pi bala det sim spai te ani don we urang ba ngan ong bet daka kintin urang ba balang habang abna ya ka kubor baka persadu kan ya tho sang kurem yau briu bam gesu galenti bang penya tho don buram ngong yu lek thai nang ni ya kren haying halis sedong lek phai saying kren ya ka sawong gumne la yesu ya la bamblo Sis ngau tu bam lom no, ndai ba bam si chai tu lo, ka bamut lasim sbai nau nong ai sbai. Namar bala bam lo, mla suban kelah, menut suban keren, namar la bam lo. Ulap sa ya kata samla, nadu kamen swa kamut. La jelia si jelia kata kamlu jong tau orang ba. Hap penyetol ke penyetol bala jelia melu gini ru namar kila sim yospai kila le kumbala hikai ani hakas ni ke bau trai lami pat nak bentaki nong bot ke bangai kalong ke jing kemen ke bakrau handrai ke briu ke bangai kadegas ni banya sim ke bau banyos bai banyos tengka banyos pisah oh kapateng menriu kebas ngau serkai hadu kata-kata kajing kot bat kajing kentu yangi yapi ki parabangai ba it hau tra Jesu la piri akan lo la pidup pekedu kan lo wat bo ka donor kengeru bakal election kan wan dengan yok pisah sibun wan hukum kata aga jingin dan lele ru how news nam arpu lai ketua election MLA udon way knasam la wan ya tu hawe pastor wong ngalasim ngene bisa pi hau tahu kan ni den wan ai ngarajar ong da pastor kile pen pai lada mem le pen pai de pop men la le gane me bam pisa no candidate kalong ke bom dei ngam te ule pen pai tambang ngangi kun kong oi ya pastor bala pha le pen pai kata pisa bala ai ya ngoyo ble ba don ki rewnga ki baslor Banam diang ya ka ka bam dei ka lenti ka badei kam shwa la don way u candidate mar ka de ka por bun mi se ka kam election open ngeu lemba way na ki member jong ka committee ban wan ong hapo ka balang u ong tau ba uta uban yale ulakular yani ukwa tangkan ni ba pin pediang ya kajing aju ubat ban ken mau yo ngadon hagata kajing kendo ngom yaki kabalang ublay baro center kisngi ke panyilaya lenti habang ya lum ya kaban senyang ya ka kamji seng he jing seng nong train e jing sang sendi nia yen hi halaki jat kat bang yo henry ki ba ais ngau bha pi kendo charum chaneng yom ni ais ngau bha pi nak minta ka jing seng jong pi kata ka genten ais ngau bha
Kam day kepada ai ka kabakot manya kenduk bagi rang ba. Ngapen pau maju ki ong yau tau rang ba. Bangi ke balang lejong blay. Ki ba ai sngo bhan bangi la pen pernah apa ko balang. Mano ki ba ai sngo bhan in kan show lang ban ya pendut nam ta ga jisen ngi pedian. Mereka pandai sim da kata gajing walam yo briu ban patai pedang jongi bau ai gene pisa ula ban buri ya ka ban kren kentin ban buri indrai kajing temu galong ban kersan yo ha do bekur gajing sen benai pun penok senyang cerita gajing jongi kata gadi kebocong kibriu Prabangai bihau tra Jesu habang ngapuli kani bahadin kani ke jimi pat jong Jesu ngayo i kani ke jing dia na kata ka daw nga kren ya ka hagan ga pon manta bahkan pen kan mau yemi la da don kano ke bingi kren sepang ga jimi pat u Jesu mi pat na ki bayap bangiru on pen mi pat ini na ke jinglong bayap kabamut bangin nom dan benta na ki jinglong bayap jong kanya ka jingim kasiti sigi rom galunong ka pra kadekat ka bakadway kaya to ini ya kata bakom bayaw Jesu la penmipat yo na ki bayap on pen impat ya ngiru na ki met bayap jongi ketaka de jing ong jong u apostol po ki rom pralo nong kadekat ka bakadway ong gumne rela da u mensim jong uta bala pemipat yau Jesu na gibayap usang sah po jong pi uta bala pemipat yau Kris na gibayap on pelong imru ya gi met bayap jong pi Dau tau mensim jong u basang sah hapo jong pi kabamut u mensim jong play usang sah haga donut ki bangai kijinglong bayap kinam bit tingit lano haki kijinglong bayap kanam bit su haki dalai dairu prabangai bihau tra Jesu yodang don pedang jungi kena gajing seng ke badang bit kijinglong bayap haka jingim jongpi kijinglong bayap ke babit haka jingim ubreu dai kito kijingle ke bomya dai pakamon ga jongblei ki thok ki sukor ki penbang pisa ki yasum pisa ki negita ki jing sneu ki babon sertap ndre kita ki bau mensim jongblei syam ka don ki kita kijinglong bayap baro ki khut phar game don bentai em dai na kita gedam balaong kabor kapop kanom lasu ye di bangai kebalas ngautu bau Jesu lami pat namar jongki komta mengiru nyen pat komta ya kabor jong monsen jong blai ndai de kabor jongi u Jesu ha bau mi pat umi de kabor jong blai de kabor jong blai umi blai penjia ya kato ka jimi pat u Jesu do jumai ba krau ula mi pat u mau jing khang batap lu ula telun no kata kade ka bor hau banget ki jing ki baban ka jing jongi ublei un pelai ki bor jong ka jing bom la barok ma un pelai kata kade ka jing mi pat ka pasisa jong ka jing jong banget nya kentu ban ga dwaya pi ki para banget to pilong keng kita ki Kristen ke bala yo ye ka jing mi pat sya ka jing thamai jong ka jing em bat pilalong ki briu ki batmai pla ba pilong ki kon ka jisai la da pidon hangno ro kata ka buram jong u Jesu Kris kan tensan haga jing jong pi kata galong ka jimi pat ka basisa la da don kano ka bangi celebrate ya ka jimi pat jong tra Jesu ya ka Easter Sunday galong ka bangi lamad dal dehi ya kata gajimi pat haga jingim jongi haga baga bor mensim jong blai kadap hangi ki bor gajing sneu bara kinam don bentai Yesu haga jingim jongi
walaki wan bantur persyak kanuru ken nam lasu ban kita ini om de ka bor jongi rei dau tau ba pensai bor ini om ga betul pol nga laban le ki boro dau tau ba pensai bor nga pelaban kier na ki sneu dau ba pensai bor pelaban kier na ki bomde baro dau tau ba pensai bor kam de ka bor jongi de mo ban pensai bor ini do trai ya rab ini lan bagan ga sngi jong ga jing rake ya ga jing pat jong trai jesu bangin shim ya bangin bot nuk sayu mau la mi pat na ga jing yap ngiru ngin mi pat sa ga jing tmai jong ga jing em ki bor jong ga jing im bakin ja pertai baro kin nom dan benta ai shuhani tongin long komuto ubriu bas ngolem ya kamet jong trajisu habau trajisu la depsa nar pnayu tang chu depsa nar pnayu la lepan yu ya kamet jong jisu na long jite ketaga we gaji kai kwan pen kan mau pi kajing mut basisha jong kajing sebon mensim jauh tu breu baai ya kalom jingter reu jisum dei ke jingter jemuhi ujisum dan hapertai wong ngam dan ha hapertai kemersiang jidon kitliu kisim beneng jidon kijekare reu khom breu dan jaka ban buri ya ketlik hadu kata Jesu la keren ya le dani to lom jing tep ka baula le thia sipor kam de ka jong re ka jong we ubreu ubat bon ubedehi usenran bari jogu ula ai sebon mensim ya ka ne jing tep ya ka met ka jong Jesu ke ji kai ngin yo nang ne bandang kam sin basbun nagam ta kam medjong tra Jesu lada pikli manta kai kam medjong tra Jesu hani manta kam medjong tra Jesu mauhida la deulam kam medjong akade ka balang ka bangilang lang kade kam medjong tra Jesu ayo ngile kam medjong tra Jesu ngide bales bun ya kam medjong tra Jesu yele yos ngau bala penna badon ke sunduk ban ahil ya ka bantay ni meni titong mano ban snolem mano ban sbun ban sim ya ka medjong Jesu ban penkop di kijan ginan bani ban spanyo ban boyu habo kata ka jingtep deu greu basbun badon ka man sim ai badon hi ki breu ki badon ki de badon ka man sim ai banon kamnap ya ka met utra Jesu kabalong kabalang kejemu mangamapi baro to ngin dwai boleh naik boringi bangin sngeu ya ka met utra Jesu ya ka ne ka balang ka bangidon kat ka bangila hile ai na kita ka met utra Jesu ni ai wo yo blai na kita ki ji kai ka bangiyo na ka ten jangu ka bayrak ni minang da ban em ki breu ki badon sa ka jigem ka bariu blai ha ka dia lenti jo ka jigem jongi to try ker khoyingi ha ka ne ka por lamba ka ne ka banta jo ka jislok ha ka ne ka janmit manta utran ker khoi pi ki parabne banyai im khamba namaru try ha ki por baro to try ker khu nak manta ka buram ju amen bak amen